Katnat excise jong ke ribohai ha ke jingtrai ringkat bat katnat excise jong ke jila Assam ha ke sni ublei ha ke por ke mashibaji sting AA kalapin long ke jing khandra ha ki artli ki jaka ha ke thain ribohai hadien ke jing suba ba ke don ke jaka shna be an ya ke kiat phareng ke badai ru hadien ke jing yok bat ya ke wei ke trok ke badon yu number AS khatwei AC khanda iwei saw saw da ke kinhun jong katnat kamrup metro excise ha ke thain khanapara but yoru ban kurup hadu 10,000 ki label thong jong ka McDowell's number 1 luxury ha ka jing to ken yu unong nya ka te ka trong ula phla ba ka don ka jaka shnakiat be an ha ka than umyam hari boy district but marmar ki officer jong katnat excise ka Assam ha ka jing trailang bat katnat excise riboy district kilalet ban pinlong ka jing khenra shwa ha industrial complex umyam hinrei kum shim lalap satya bat dei hadian ka jinglet khenra sa ka wei pat ka jaka hajan lat umroi balalap ba ka don ka jaka shna kiat bi an bala yo ru ban kurup shibun kitiar kitar papindon kam ban shna kiat nadu ki blending tax storage tank keeping machine production lines ki flavoring but colorings agent bat ru ka hologram thok jong ka Assam bat Meghalaya nakaliang uba RC Lingdo Superintendent Katanat Excise Hariboy District ulapin tip ba nakani ka jinglet khenra kila yoru ban kurup ya kakiat bala depshna nadu ka OC Blue Royal Stag but McDowell's number 1 bala kod shaka arpulai hajar bilor nalor kiwi Hakasi ulay manakani ka artarik kumaha ko po suggesting aduna mayo kajimka na i commissioner excise ni na sulong ba kadang jing pentip na yang nanti asam excise ba ki ko ini ban le ya kan joint operation de marmari na yang jungi kum ka district excise office ina phai ki offices jungi ban hiar shak ni juga Mabaki asal excise ki umba ki don atli ki jaka ki bagi long suspicious wadon ka illegal bottling unit. Te hapring ji terang jum ka megle excise pada asam excise ni raid atli ki jaka hab tusi ko ye po umyam industrial complex ka ba kan lap area. Jadi kata bade ni let se chawai ki jaka beran ham tu hajan katuka bandit long bypass la umroi tu hang tu aja ni tegaran kau ika location ke barang suspicious jadi mengina pentip ya polis ka umyam PS dari jing telam ke umyam PS ni dalam aban siam yang tak jaka but hapo ko tak kayen ke ba sulung shna mulu mula ni yo ni nala aban siam bon ki tiar ki bede ba jing shna bi anya ka kya kidon ki blending tanks kidon ki storage tanks nangka kidon ki cutting machines ki production line ki bla penbiang ba nangka ini yo ya ka flavoring but coloring agent hadin balawat tikna sekarang ilap ki hologram jong bot jong atli ki state ke bot jong Assam ban Meghalaya bade ki counterfeit holograms kimde ki risha Nota kidon kini ki finished goods ki ba ladep snack ke kiat ke bade nam tabor atli ki state Assam ban Meghalaya kum OC Blue RS bat kini ka number 1 luxury mulu mala i boycott kumba atpo atusan bilori kita ki finished goods mo ke niyor ki excise levels jom boro atli ki state jom kini ki brands ba kini ki beauty shnabi an hanoror kata niyor ki bilor batli ki don ki cartons ki ba lapin kre lupa ban thep ya ki bilon dala dep bottle ye kiat antang iyo ini ki jingtap ki caps kita gidi tiara ki akum ke department ni la yo ban si sa tu ka Tengah persang banwa nomor bahak pot bengi kondak ya red umdan badan syu kata jaka dan kalian jong ka team jongi kala persang banwa ya ka identity jong kitrai jong kata jaka ila kendu idang wasno jong ka snong nong sedia nang ta ngayo jingte ba don wi ba beri trai jong tu jaka dia habade bagi kam nak kalian jong ka department indang ya chakmat ban investigate ban wat dia ga jing sha jong ni kam tak ada bengin dalap ya kita jom kata kerja buat ni jawapan file ya criminal case ha ko jong district and session judge nampak
kita gitu bisa kem juga ketrok apa kenapa ketuk gede gejing tri jong intelligence unit jong Assam excise maba Assam excise montage hak por phirung phimi Assam ki check bhaya gani ki movement of vehicles te hapring ka intercept hapring ga jingle vehicles se jong ki strike jong ki intercept ko ketrok ka bakit ki labels ni ka kya ka kit ki labels mat ki ki bata ki bilor te kumde ka kya ke te hadim ki la ban kem ka ketrok bakit kita ki illegal counterfeit labels ki sa kem yo driver pat ki sia ban wan jing te pnia chang ka jing don jong ne ka Patai ni yo jing ken mengi don ko ba atusan hajat lagi bilor ki la de ban thapi ki kya kemut ki finished goods te kata ka jing batha jong ki Assam excise te nama ka socialist ni pen kre mengi nak leng jing ni dang le inventory hadu menta ni la engage yu ye technician ban dismantle ye ki production line pada ini mesin repair. Kelang bagi yo ban kit no itu kita nak tiga jaka ban yo bu ha ko iki jaka ban no safe custody. Ima ban bu tanang te yo kawan ra yo ki le dusman mono mo. Tiga ya kata ka proses ni community ba menta ka sini nak ban pendem no ban transport no ya bor itu ki confiscated articles sya ka jaka ka ba kamsai.